Kumno pielong metasi perlok kerman pia sat klanyam te ngeskwa ben snai video blinkot mangai I metasi kami kaneka kubor ang step pang kani kajing kawang kiti sa sisen politician yung iti tang kawang kiti bet te kadang ni jing kawang kiti padang ba penyat sing siem ba ardan mela basal moy akabama ardan ni laong ba la kila di ban som that ni malakut ketem jong ni KCC kila sulung gidawai belaput dan ni belas niam hajo poru pada dan punya pada tu lah ya so te hab riak haban lah punya kawan kete wewe te kita gini gini keren tu punya bang ang ni aku kita mah ngan sepulia mah we have never seen this kind of hatred towards religious leaders, traditional heads, and political leaders. All of this is taking place thanks to the VPP, CM said. Questioning the contributions of VPP MLAs and leaders to their constituencies and states, AIM said. But yes, they have managed to give false hope to the youth. Okay, they untuk statement. They kamut you kan ya, mut kajing keno coba penyai kare ba, mo nado ba kami ko VPP kalau kajing isi, kajing shun, kajing serai, ya ki nongkit kam balang, ya ki nongkit kam besnong, bat hima, bat kumjot ru ki nong man, mo te kata kata summary te para gaduk paru pentoy ki MLA VPP bakile you te to I ka main point hang ni re ni banga ka sani VPP hanrei mahapan pait ute ya kan ka statement to ka di ka basya ne ka mlek basya nga pen swa pangan mi sa ka election swa pangan mi sa ka partai win penyeng election ngaladon hamadan ngaladon haki lempung baper pangalakan dui ki beriu kaleng so kan ka jala jungi ban ngan ong hok pi ka to ka jingdom ka ba iba pinya iba kalah iong ba kami na ka daw to pi kaladon pa naro menchwa kaladon pa kaca pangalet lagi ni post nam kan kalau nang jur tengah nga ong kamdera baka VPP ka penmi ka VPP kala shemmi ka to ka leer ka ba mi na ka to ka kajing bitar kajing tom gibril maba gibril kiton mo kata kajing sngo kala bandi ka ba dei la ni kala ni ka ba klaro kiton kajing sngo apa dun ki pangki ki mndi tang ka bamsap mo ka ong VPP ki pun ki mat ki juraru ki ba ki break so kya ki mu iya la kajing im jong baka kio ki I pada itu ki bayajan bagi politician kinang kio ki mu I ba kanu ka baki bet bakan seiso kila am mental abun mun snam na men suang ai I ka tanga si osngo ka jing dom jong ki breu kadi kani ka ju ka jing dom ba penjob ka VP ka NPP ru kata ka jing sisa ngimla benlen hakiti ki pom suaru haswa bakan wan ka NPP ki breu ki don ka jing dom ka jing anot ka jing pisar ka mensim ka jing trangi ka jing kala te I ka poin nga ka di ba ka tu ka jing dom kala don pa ngam kwa ia ki breu bakin kalet dia kata baka tu ka jing dom ka don ka nong rim ni de ban pen bai ni de ban ya mi chi mi pe halo ndala pen bai jing bakla ni de ban yo mo ia ki skul ki ba pha ni de ban yo ia ka jing im ka ba pha ni de ban ka mai ka ji ka ba pha kum nu ngin pen ki su su kini ki kita ki hok ki bangi dot bangi no ka mai ni kon compare kan munu ko parti ni hapan pe ke gila le ban pen pe kita hato ka don kan em ka jing no siliang de ni em tan ba spa lan ki bajan ni ki leader ki bayo ban kiu kita baru ki jing dom ni brio ki jing teknologi ban pen kalah dan nama kata ki jit kan ki brio ni ba be ki perkhat ki igum tu nong kalah ki igum tu nong ki kalah te kani ka jing dom ngan ong ngi ba punya kam de ka patmai lada pi hi lada pi snap si sai ki pa ba pi ba ka parti dong pi lada pi snap sai pa ba de pin se I ke ba ki trang pin se I ke ba ki kwa ka don ka jing dom kila pasang man batai pi mentala san reu nyau snam kila pasang man batai pi kila ong pet ka don ka ni
Kani kali ka bang isngo artatin isngo bonot. Dan mas ngam kaweru pangai I kini gibreu ki baladon hiya kabor kan. Ngamong tengah NPP ki parti bamsyar badan kabor kilong kumne. Alai iba kim ju sengap tapi ni kiladon kabor. Ki mentilot ki don tang ni ki nyang ko suka ki bang yam kabiang be kamadan kabiang be. Oh nai ku selai dah. Nai ku selai. Kamadan kabiang be. Kamadan kabiang bro. Kamadan kalai ki. Kalon kejing angut kepakrau ba. Kilai kuat ban penkelah. Larap yang sengap yang sesat weng. Kum ha kum sao. Teman larap yang sengap pila ban penkelah kan pila ban rong kata pada kali kejing sengau tu pis ya. Ni pila kuat si saya kata ka burung. Kata ka boru. Tapi penkelah kan teman larap yang kuat saya kata nganom. Kata kan nama kita ngapoi si kata macam penkut nak video. Kejing dom kal adon naru mencua. Kani kaditang kejing mi batamai hadi na buat ngintip sano kan long kumno nga pada ngala de nga that big bro kin chudom sidom nga kwa bakan mi sa pertai tam nga kwa aru bandang kajing penpen nama ngi chudom su bitar su klut spor kumni kami hab nga kwa e kajing im jong bro kan kalah te kumno nya kmat ro kata pada tengin hab ni perkhat bah kini kisni number 1 but leseng adon ngan jikar man kisamla let's say kini teman people yang bat ikabor kibla don kipati betamai bapel I don't really have too much hope tamba kisamla namalan ki hab ban long ki ba perkhat ba sepang kalau wai zono jong kumnung ini aja kamat nila ni don kam stability kejing jai ke state ni mdat kam so kejing bitar kejing dom te kumnung in pen bait kejing bakla kan te tangkata sa I comment ke perkhapi kubli